Kublai pi baro ki bape ya kene ka video jong ka khasi hop channel tela da pim pan nom subscribe nga kerpadi pi baro bapin ya subscribe na badum badam shwa bangin sedang ya kene ka video. Te shwa bangin sedang ya kene ka video jong mentai ka sngi tenga kwa ban pan sng thu ya pi kandiat yo le se pi dang glumar jeng mod ba kumno ka rukom pan mi video jong ha kine ki sngi mo teman la ka sngi ngam la ban yo ya ki video jong ki celebrities ki ban po Meghalaya ka jong mo te kan yele he kat bala ban cover ya ka ba mentai ka sngi bat ka bala shai shubo ka ba menin dengan penmi pat ka video ha mentai kamet katakan ka ba nga kwa pan shai pi yo le se pi sngu thu bakla mo te ya ka story ka ba menin bat ka ba mentai sngi nga penlang habaro kane ka video bat nga penmi menta ka sngi te ka first story ha kane ka video ngin pe shaphangi Irene Dekar yolese ki dona pedang jompi ki ba pat itu ya ini te ini ide ibla job ha ka Miss North East jong snam mobaladap te menta pat idang pen kre ban like compete saya ka Miss India jong sne usnam arajar ar posau debat menta ka singi ro kunju ka badai ka singi kha jong ime jong i Irene Dekar te nakaliang ka jong aro nga wish you happy birthday to you next update ngin pe shapang ka short film ka bakerteng ka nongshun ya kene ka film en sapen ino hapo sora jaka ka long ha hall prang snong bat ka tarik phila ban pe jang ne bat ka bajai ro kumju te ya ki ticket pat phila ban yo ha ka do shispa tengka te ya ki ticket phila ban yo ha ka te ka singi napo ka te ka jaka te yo la sa ki dona pedang jumpi ki ba ko apan like pe ya kene ka film ki to ki ba shong ki ba sa ha ki than sora te phila ban like pe ha ki te ki singi ki bla bo ha kene ka screen. The next story in pe Japan we ubru ba rong tu no ya ka bek pisa jong we kong kat ba idang duai hapo ka ying mene na po la kra ya kene ka video ka bala post da ka T7 news dengan play pi kendiat ya ka video clip ha ka por ba ini ba idang tu ya ka bek pisa jong ini kong kat ba idang duai hapo ying mane. Next update ngin pe shapang junior storyteller London menta ka singi lepen mi ya ka video ka bala ai kertang lung ka mensim sngau kumpan pthei mars nia kendu ya ba bat uba he kane ka video ka dei ka episode jong ka ar spanyol dengan play pi kan dia ka video clip jong junior storyteller London tela dapi ko abne pe ya ka full video ka link abo hapo ka description Pisosi na ba? Balay sosi ito ya. Ito ya ka balay pisosi. Ha? Next story ngine pe shapang i Jesse Lengdo menta ka singi ka jing rwa jong i Jesse Lengdo ka bakertang kending kala cross r million view i pen pau ka jing kublai ya baro kito ke bala kershan ya kane ka jing rwa ka bakertang kending dengan play pe kendiat ya ka video clip jong i Jesse Lengdo ha ka por ba idang rwa ya ka kending ha ka dur acoustic. Next update ngine pe shapang ka YouTube channel ka jong ki chiyung te menta ka singi kila pen mi ya ka video ka balai kertang ko plastik ka bamut ha ka keten khasi ude ukau plastik dengan peni pi kendiat ya ka video clip jong ka chiyung te yo la sela dapi ko apan pe ya ka full video ka link ngabo hapo ka description Gino kong ko mana bam tau yap de em ngoyap la bam un ko Gak kuy na gani. mana bam no kelen gus na ram lin na baji Oh, ni mo to ang ito ko plastic na. oh ni se Plastic gani. oh Ang tulay cricket kaya mo to bang penihar gi bro ro penihar gi. oh tu se ngadap 3 kilo nong at mana tiba kendek bol kena no nong No mem no kaya ka ma. oh mem kendek bol kena ga ni Yo chinao ni. amat tiba awai me nong Next update ngine pe shapang ikilipol te yo la se kidan apdang jong pi ki bam pat itu ya ikilipol ini ide bana po Tanzania mo ni ide bala popular bhamo ha ka ba i penlaj ya ki video lang ba da ki jeng roi Bollywood te menta ka singipat ila penlaj ya ka reels ka jong i hapo Instagram rengkat bat ka jeng roi ha upra te ya kane ka video ka ba ile de lang ba da ki babun ki nong snong jong ka me ka halia ki bala request se i ban penmi ya ka jeng roi ha upra ngan peni pi khnia ka video clips jong ikilipol te la dap ternati kini ke video ngakerpat ipi bopin ya like ya kene ke video jong ukasi hap
Kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra may na pa na ha upra lama ngendra ha upra. Ke last update akan ke video ngene pe shapang ke channel ke jong i jalau do ter channel temanta ke singi la penmi ke video thmai ke bala ai kerteng rang ba snong terwa khun ki jalau do ter funny video tengan peni pe kendiat ke video clip ke jong ki tela tapi kwa ban pe ke full video ke link bu hapo ke description cô snong cô thau kade kajing pen bana jong ka snong cerwe bala syai ke sini urang ba snong jengi un ice skim ya itu kisenrang ki bala dulok bat kum juro yang ki bala upload tela da don pino senrang ki ba kwa kan kai ki ba kwa lo te subha kinyawan la syai ni ba snong tangkat ne kala po buku jong kene ka video tela da pilak lat sa sisen nga kerpadi pi bopinya la ya kene ka video ye share ban nga kermen bopinya subscribe ya kene ka channel Khasi Hub. This could be the end of this video. Thanks for watching.